Pulit kanong po police station haringkat ki secretary Shillong Nalor ka Village Defense Party VDP haka laitre ko jemang arja arpusan kila penlong ka jingkenra haka wai ka Dukan kemudian hak Quinine kebala Suba di Beaiñ ya ka penyang Petrol Nalor ka diesel. Nakani ka Dukan kebala long try do omiwel mar banyang ki Pulit ila yo ban Kurup hado shispa silitar ka Petrol bat prafusau litar ka diesel kebala bu ban di Beaiñ sekiri pajba haka dor ka bahe. Watla nakaliang utrai kate ke Dukan ulakam bala tiet ikite ki penyang nagi petrol pump ki beran marjan henry la Suba jorpan bagi dei ki bela tu nagi jaka ba penyang tawa mobile nalor ki wei ki jaka. Nakaliang ki Pulit ki la pha ka Kyrwoh bagi petrol pump kim dei bandi ka petrol nalor ka diesel haki bitor la ne ki jok namar kala bandon ke jing pendon kam bakla haki kam basher kai bala dalap an pensitom kat kom ki kendon an. Dah unar ke bayang daya. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.